Kajing snam hapo Manipur kadai kajing ikan ad kabala pensu jer yaki beriu ha keling saudong ke perthai. Dang shen men ha ubenai ubala deb nila yo I ya wei ke video ha kaba arngut kiriu kentai. Kila syak penya ilang kuat ha kiriu shum kabu hapo Manipur. Barkani kajing lek kelapen kendit thread ya kiri ke perthai barok ke wei bad kila penrem jurro ban yo I. Ya kajing long riu klau jom kinong lek beng. Om tang kata Henry Kidon Shibun kijing jia kiba pensu jer yangi kiba pej eki news. Hakaba kajing ya penyap kajing badbor klem jing mam bat kajing klem isnai wad ya ki klung knaru kumju. Hakane kajing ya kan art ki donru ki medyap ki bala jankot da ki spa ateli ki bala shu ino haki jaka bebu medyap jong ki hospital kadau kadai badon ki bahaying ki bomla ban lej pej Nelej kam nya kamen na markim yo lad ban mi na yeng bat ladagi mi iru kila badu no ila ka jong kajing im. Hang ni pila ban yo I ki met yap ki badai na ka jaj ban riu kuki ki don ki seng bahalang ki bakwa ban pen kuaj ya ka met jong ki ne ki shem lanon. Daga bapan jaka na ki klau sorkar henrai ka kenhuan jong ka weipat ka jaj ban riu kala persyak jur ban tep ya ki haki jaka sorkar. Kani ka pen I ba ka jing isi bat ka jing ya shun ka trei berba ha kani ka jela. Kani ka thma po ying ka deru ka thma ka ba kan jaman siem ha ka ba ki don ki ken hun shit niam na ki wei pat ki niam ki keno bat pharep ya ki kristan lai pho jaj na kata ka daw mangi kum ki kristan ni de ban duai jur na ka benta kani ka jing jia ha po ka jela Manipur khnang ba kin laj na ka jing ya kan at ngitep ba kani ka jing ya snam kam wan ra jing mentoi ya kano ka jaj ben riu Henry ka wan ra pen ban ya ka jing du nong ka ba krau tam na ka benta ki to ki briu ki bala du no ya ki ba ie jongki bat ki bala du no ya ki ying ki sem jongki ha ka juk ka poru ngi yo I ba ka juk jongki singi ba khat du kala tit jing khang bat ka ka bala ya thu lo pa ha Mathios kala nong ka ba ar pusau lanang yai pendep shaj
lai khom bang do khom tai te hi gam hi lo ham hi bul nau gam hi ding kho zin kho pem banga mi ten thing the sanol bang ei bolu ilai di dam lo hei mo kanam mi ten thing the sanol bang ei bol hi na lai di dam lo hei mo kanam mi solam lum lam ma kanam mi te koi ma ki khen thei ding i bo ve si tui bang chan ki gom tau te tu ni hin ki gam in am hu tau ni te hi gam hi lo ham hi bul nau gam hi ding kho zin kho pem banga mi ten thing the sanol bang ei bolu ilai di dam lo hei mo kanam mi ten thing the sanol bang ei bol hi na lai di dam lo hei mo kanam mi lung gel khat ban tha khat ei bung khat